Rabon Sing Memorial Committee but Thiar Lyngwiar Dpei Society ryngkat ke Elaka Mawmluh Sirdarship mynta ke Sngi tarik naiwieng hajar pulai kila Rakhe ke Lyngkhuh Sngi Ïap Kaba khatlai Jong Babu Rabon Sing Kharsuka ukpa ke Pyrkhat Khasi ha ke jingialang pynlong Rabon Sing Memorial LP School Mawmluh. Akani kesngi layo ru ya kajing kren lingkot ya kajing Parad Rabon Sing Kharsuka da ikong si Lyngdoh member MPSC badairu I Ksiewtun Parad Rabon ila yathu bo ulatho ya kisan Pyrkhat Syapang Kanyam Khasi bat kabapen saanam kadai kajing yathu khana puriskam kum ka Tiew Larun Manik Raitong bat hakani kaju kesngi lapan light pat baru ya kakot ke Kong Eldora Lyngdoh da ke Kongsan haba ajing kren kum ke Kongsan ke Professor Streamlet Dkhar kalau ong bakasnong Mawmluh kalapan mi kinong thokot bat kibai kiriu krau Pyrkhat kentup ru kinong ak film hakani ke jingialang ke Professor Streamlet Dkhar Head of Khasi Department NEHU kalalong kum ke Kongsan ha ka jingiadon lang ryngkat Symbud Kongsan uba pi Kharwanlang Sirdar Mawmluh Sirdarship yakani ke program lapan pynphuh da ka jingruai na ki khenna school ka Rabon Sing Memorial LP School Mawmluh. Rabon Sing Kharsuka Uday uriel jelir jingwat Yala jingstan Luar dutut Luar Symbud jingstan jingkrau Hadu mynta Ongi akan mau Hidap laga jing smokmen Hagani kapor Kajing Rakhe yaga jingdap Shispa khatlai snem ka jing club no jang I Rabon Sing Hakaba I Ksiewtun jang I la yoban kala shaka khasi ya kani got the fables and the fictions Pimenta ka sngi la plat pai ba ya kani got but ngini ai ka jing thak tilang baro nagamta kani ka jing praise Saiki wei pat kom iba ban iba mdede e aba ong tang ba I rung shaka film industry ban entertain lani ban pensngo bha ya ki ba pet ya ki film jong I hnrei ka long ru ba niyo I ya ke sap ki phom ba kani ka shnong ka pen mi habang yo snow ya ki jingkren khamtam e na I kong bakhiamon renja kabaya day bat I Pyrkhat Rabon Sing ilakren lingkot ho hakapor ka bukim mla ban ailut hakani kapor nga shukwa ban khamban ya ka wei ka benta khamtam ha bangi kren ya Rabon Sing kom u Lyngwiar Pyrkhat Jong kaniam khasi nilai osngo na jing kren jong I Ksiewtun menne ba Pyrkhat Rabon Sing ulong ubalada ulong uriu ngai niam Kristan bat ula imru ya kata ka jing im hnrei ki ba uya kendo ha ka jing im habau hab ban yalam ya ki laingut ki missionary man pet ya kani ka jaga ka puta ka jangi Shujarengkat kat kum na ki records ki bang yo ka shank mi purthai ka bala record de I ho ka de ka jong serdik events Henry I la tho I Frank Martna piu ka bia day bat ka ka jing snow ka jong Pyrkhat Rabon Sing haba uyo I bakini ki sahab missionary ki bayu I ya kanyam ka rukom ka ba u khasi tun rai u pendep u le hakani kisnong Mawmluh ba ki wei di ki jaka hakini ki than sora
ka pynlong yaki bakin Rakhe ben bakin nyau ben bat bakin ongru ba kan niam ka si pleng ka kan niam manik suit ka kan niam ka baki IT ha ublei jong ki mrat ka ba uong. It's a religion of animism. Ka ni ka bakta yo pahep Rabon Sing uklat shwa yele de ba ude ubalong Kristan but ukan mau shwa yele de ba ude ukasi ubaki brio na siliang duriau kimla banchu kren tomet klem datip kren tang nasla but de ka ni ka bala pynlong yu u ba uong ngan dati ngan da wat ngan da let ngan da thot but ngan thoru kata ka Pyrkhat ban pen snol tho yaki breu ki jongi ba habangi ngi don yaka tenrai le jong ka jai ben riu kan nang yai beteng ka jai ben riu kan nang yai ne ti namar bakini ki krau Pyrkhat ki de kita ki bangi ong ki visionary ki bio I jingai ti kum ta ki les dang ban bo ki jing tho I pahap Rabon Sing beri is a tho ki jing sneng temen I ujibon roy kanyam jong ki khasi ka kot khasi ka baning kong the first khasi reader but ki wei de ki kot school te kini ki jing tho andawan bade se I pahap Rabon Sing te las dang benta ban snow tho ban bo ha ki jing tho ban document ning kong ya ka oral tradition ka bangi ong ka bangi sha thok tin ni sha thok tin ya ki jing tho khana ni sha thok tin ni ki power dei ni baning kong iba document le ne iba bo ha ka jing tho ka kitab jing power but ka jing tho khana puris kam but kini ki artli ki kot kani thu ipi kilong ki kot ki ba hadu mentah menne nadu ki khna nadu ka jipule jong ki khna ret ban sngo thu yaki khana parom yaki khana pateng yaki ki khana ki ba bon ki bala document de ini pahap Rabon Sing kadang yat menta ni hadu ka PhD level benta ki research scholars jongi kidang yai ti kidang yai wat